आपको याद होगा पिछले शनिवार मैंने कहा था कि मैं स्विट्जरलैंड से जब वापस आऊंगा तो आप लोगों से मिलूंगा और हम देखेंगे कि हमारी मांगे पूरी होती हैं कि नहीं। मांगे Kublai pi baro kini kilongi kubor bam takasngi. Sonam Wangchuk ubalong uway na kinong yakun na kamta ka jinpen bhai ka puli puthi ula Pynbna pat ba unsdang da ka Jingiakhieh hajantar mantar hanong ba Delhi. Nadu kasngi ublay Lada ka Sorkar prengkam Jubab ki jingdawa jong u halor ka jinpen bhai ya ka puli puthi bar ki kam ki biyadey ba kalada. Ha ka video ba ula record na ka jaka ba ukhot ka jantar mantar jong ka Geneva shabar ka office jong United Nations ha Geneva Switzerland Wangchuk uloong ba ula wan phai ban pet la ka Sorkar klale am halor ki mat ba ula pensngau sha ba ne cha Switzerland da ka bayang hakmat ka office United Nation da ka ba ula batay kum kada jong ka Jingiakhieh na ka benta ki hok pat ba Wangchuk uloong piken mau Bangladesh ong ba onda ngalawan phai na Switzerland ngan yakundu ya phi ban ngan pet la ki jingdawa jongi kila urlong ni em da ka ba pen kan mau piang ye ka jingkar pat ba ula pen pau ka sa jan baladam ula kar pat ye ka Sorkar ba kan shim ye ka jingkar khli halor ka jingpen bha ya ka puli puthi ba halor ru ki man ki be day ba ka maryang ba ka culture jong ka Lada ulong ru ba hadu menta om padon kanu kanu ka jingkar khli ne ka Jubab halor ki ni ki artli ki man Lada hadu ba kut ka sa jan om don ka jingyo Jubab ngan sedang ye ka Jingiakhieh nadu kasngi ublay ulaong Sonam Wangchuk uday balayalam ya ka Jingiakhieh na kapenta ka jingpen bha ya ka puli puthi ha India bad ulaya khunru banyadai ka maryang ka culture ba ki hok jong ki pat ba halada ka jingpen na jong u kalawan ha ka por ba ka Jingiakhieh ka ba layalam do abiji depke ubaday unong thau ya ka cockroach janta party halor ke jingken no badan ke jingyat lan na karukom ha ke examen need kabla beteng hadu ke sngi ka ba hendriu menta ha jantar mantar ha Delhi bat bandawa ba menteri katnat puli puthi jong ka Sorkar pedeng udhar mendra pradhan un ino ya kakam